Kublai PUA saya ke Amen Faithful and True Channel. Hari ke sini sesin ipti subhai pi saya ke apologetic penting. Pada hari ke sini yang penting ya kini ke series of apology alor ki sakramen. Bagaimana ke bentak bakadu kewede pergi sakramen. Bentak kasih kewede kita ke sakramen kede ke sakramen jing pelapop. Di kedon kene ke jing bom sengau tenat berkecing bom sulak priang jong ki parlok ki jongi ki bagi ong hakane ke rukom kajing plapop sya uleng dok dan sya padar ne sya priest kadai kajing hikai ke bom don ha ka bible balai bang ngimla ban lej bet sya blay ban panjing map don kam da uno ban yang hapedeng ban pen yangi ya kajing senai jong u kaju bab ya kane kalong ka bible ka hikai haki babun ki bentalane ki dikot jong ka baka don ka kenhun bakar pang jong ki lingdok ni yang apareng clergy ki badon ya kabor ban sngap ya kajing plapop bat kabor ban map ya ki pop. Kito ki pakentai ya ke jing map pop dau blay lengba ki leng dot so blay kalong kapom don ha ka bible. Ki deben patai kumno beki don bun ki kot ha ka bible ki papen i ya ke jing pla ha away pat ubreu ubadon kabor mensim ke bakam halor. Karung kanuksa ki la pla ya la ki pop bat ulapen baptis ya ki haka Jordan kene kede syapang uya anis baptis haka gospel ke Matius ulong ke balai dekat riu badru la dengi page ha Markus iway dekat san nang ta sakada wi pat ke dekat bun ki riunge ki lalai pla pajba ya kaba ki lale haka kam jong ki apostol kene kene spangka bor jong une apostol Paul kam jong ki apostol lenong ke bakat kendai dekat kat pra pen syem kene ke batha bun ki riunge ki la wan pla pajba ya kaba ki lale ki kemut hak tagade ke por jing alap jong apostol Paul mereka bor kampla kibala trei lengba ka ministry ke jong u ki senran ki balong kanuksa jong ke jinglong lengdok soblei lane priesthood hadin mo ki senran kini kilong kanuksa jong ke jinglong lengdok lane ngiong ki father lane priesthood ke jinglong lengdok priesthood hadin kini ki senran kiladon kabor bante bat ban pelait kini kilang ru ki kentin baki rabi kila penon kam keba kini ki kentin ki kentup ya ke jingkit keli ban sngap ya ke jing pla ban ai jing map kum unong mi khamat jong blei kemut ban pelait ne hak wepat kaliang ban ai jing pensitom ban te berkini kidan kabor ban pelait kidan ru kabor ban te ini pule nak gospel kat kum Matius kalau ke khat pra ujisu laang ha ki senran ki jong u senran hang ni mut ka thau ya ki khat arngut ki be jan babat u wong kum no nga ong happy kat kaba phinte ha ka perthei lala te ru happening kat kaba phin pelaj ha ka perthei lala pelaj ru happening dan la pelaj happening ru na ta sakwe pat kat bible na gospel kum Yohanes long ba arpau kat arpulai uji suang kum no hakini ki khat arngut ya ki pop jong no ba phi map la map ya ki pop jong no ba phi pensa la pensa
Nanta Sri mekene Paulus apostol uang hakasiti ke baar jong u ki Korin kalong ke baar kot sipau lada pimap ya uno ubriu ngaru ngamap ya sengau uang hai kitu ki Kristan Korin lada pimap ya uno ubriu ngaru ngamap ke bang ngalamap kalalong nakapantajong pi bat hakmat ukris. Hakajing to halor kajing map. Ane forgiveness. Haka pokoi kakot ka ba ay kerteng International Standard Bible Encyclopedia. Kini kajing kakot tup jing to jong ki Protestant. Kani kabatay bakabor bante bat pelaj kapen isai bakadon ya kapor ban mapop. Buon sin kibriu kijuong. Balai ngimla ban le bej siau blei ban pla. Ha ki buon ki kep. Kum kaji kai Katolik. Ngila ban le kumta ru. Ngihab ban pla siau leng do tanga ki kep jong ki pop ki bakrau ne ki pop bayap ne paring yang mortal sin. Henry lakot ban plaru ya ki pop barit. Buat haka buon ki kep ngajing kai Katolik ro kolong ba ngidei ban haba ngile ya ki pop bakrau len ki pop bayap ngidei ban pla tang hauleng do. Henry wala dang ki pop barit pat kajing hikai kalong, berkajing kentu kalong, berkajing kot ru kalong, ba ya ki pop berit ru ngilak ban pla. Ya kaba suaba ngilik pla, nakabanta kini ki pop berit ngiru ngilak ban pla direct hau blei, ban duai. Nakabanta kita. Kumbang isya makasiti jong Yohanes apostol, buang sepang kata. Kadau kapanikong bangilek ru siau leng do kalong namar kane kadai kajing hikai ka Bible kumbangi liyo I haneng kitu lai tili ki dekat Bible ngila I haneng kalong ru kapayahap ublei pun sin ukentup ya kibreu hakikam pat kajing temu jong upunun kam yang I ban pen bena upunun kam yang I ban pen bena ya ka gospel ukwaru bangin duai mar keliang kenang baun ai kambun ke jingarab mar ke jingaro yakiwe bat katkum ke jinglong breu kajing pla sha wei pat ubreu kapen I kam shai ya kajing kelak kapamut ke basisha bat kajing ai jing hun men sim ban ya kapapla sha ublei ubangim la ban yo I. Tikat kene kajing pla jongi syaki lengdok soblei kawan rakyat kene psychologically kawan rakyat kene kajing sengau hun. Abangi sengau kuak ban kelak abamut no. Wengi atu ngalalek kum ni ngakuak ban kelano ngakuak ban bahano. Hau blei ngi kum kibreu ngi kene kum kibreu. Hau boleh ngimlak ban yo I. Ban pla direct hau boleh kum no. De Henry ha ubriu. Kawai ru hau ne ubriu ubangi ngilej ban pla. Udai ubriu. Hoit. Kamut uprist. Upadar bangi ong. Dan uleng dok soblei bangi ong. Hoit udai ubriu klempep. Henry udai uta. Uba layo ya kecing hikai. Kumno ban pentrekam ya kane ke office priestly office ka kerdan jong ke jinglong uleng dok soblei uba la ai ha uba la ai pateng ya kane kabor kumbau jisu la ai ya kabor ki apostol ki ai pateng itu ki senran jong ki perkumta ka yait kumta ter. Di katakan
Di psychologically pangili plaki kumut ngingis ngau hun ka man sim pangila yo pelai. But nakiru ngi ngau ya ketin seneng ya ketin pen I bat ya kata kentin ke waong. Da kabor balaban set hanga. Lang bajong ke balang nga map ya ki pop jong pi. Ha kerteng ukpa padukun pada man sim bakui. Upertestan undang kentok susu. Bat ong. Henry ke Bible ke ong syairu bangin plamar keliang. Mata ke bai usim naka siti jong Jacob kalau ke pesan kot kandriu. Te balik ki Katolik ki ngai badi berpelatang syau leng dok. Te ke jumpa bikan ni. Kajing pla ke bomlong sakramen ya kajing lek bakala jongi mar keliang ke ke badai ban jia ha kajing adai bayacan. Mo kene kajing pla ke bomlong sakramen kajing pla kuni parabriu mar keliang. Kedai ke ba dairu ban jia. Ha kajing adai ke bayajan jongi si ying si sem si kurim si handman si para. Pat haka jinga day ke bas ngaurit kajing don jong kajing kit klilang kum ki riungait kumut kum ki para bangi ru ngi di bandon kene kajing ya tu ya kajing bakla jungi ngalek bakla ya phi kumne subha ban map bat da kebalek kumta ke bumut ba kampendu ya kani kajing lech pla sya uleng do lomba jeng ke sakramen jing pla kebumut kampat biang oi ngiapan map mar keliang ngia pla mar keliang ngi jing duna jongi yang yau parapangit ngala bakla namar ba ngala kren that buram ya pi kum kanuksa di subha map ya nga ti le map te wala kataru nalor kataru ngidan kamban le chauleng do na kabantaban ya tu biang ru ya kine kijing bakla jongi pan pen purai kata kecing yo jing map nilai ya yo jing map na mar keliang na ki handman ki para tingin kamru ban let shau blay mako mau jisu lai kai ai jing duai ko pa jungi ulai kai kuno pan jing map no blay kumbai ngiru ngi map begitu kiba let sneu yangi kene kede ke jing penyak klat bom day Tata ngila lek kumta kumal ong hane kamat kid khot Bible balak kedau haneng ki batai ya kakam ke pakiling dok ki lek kat kum ka kerdan jungki official capacity kata kabor kerpang tang na kapantai jungki ban map ya ki pop kum ki nong mi kamat jung blay nangta ya kane ke Jacob san khandriu ini bentar bohong to ya pla ya laki pop mar keliang laban kedau ya ka jajing pla bala kedau haisua kata kebadon jingedei bat kipar Kristan berkebangan sedep ong lane lese ka kedau ru isya ka jing pla syau leng do namar ki ar dukhat ki haisua ki kren syapang ka jing khot yaki temen kisan hakan ka ju ka citi ngi siam temen kisan jong ke balang khot temen kisan ki ba duai na ka panta ki nongpang ka ba wandra ya ka jinget ke ba seiso pat ka jing map ya ki pop kane ka but ya ka duksa jong ke jing pla ka ba ya dei bat ki breu ki ba don penta ka ba kerpang kum uyanis no pen baptis pat u Paulus ibal kedau ki khot ki bahaneng neni la ong ma ki khot naka gospel kat ku Matius long light kondriu siti baar jo Paulus apostol sigi koren long ar bat sipau badru ya kabor jong ka balang ik bang lei menena ka Matius khat pra bat naki khot pat khat san hadu khat nyo naka penta kani ka penta ka baar jong kani ki khot ka ong ka jingker pat Sidrham jung breu pakoi kene
Jacob thi jong Jacob lani letter of James 5:16 ka baong ka jingker pat sirhem jung breu bakhoi kalong ka badon bor ka jingker pat jong pasirhem jung breu bakhoi kalong ka badon bor kumta ka Bible ka ong bangila ban lech shau breu u bakhoi ne u bahok bad ban yo jing montoi khambun na ka panta lene lengba jong ka jing duai jong u kani kalong kum ka jing lech shau breu u bahok kata uling dok so blay uba lai syak kentang ban syakri au blay bade ka balang jong u ban yo jing montoi khambun naka banta ban yo jing pelait naki pop lengba jong ka sakramen ban ka jing map ka ba ula ban ai yangi kumangala batai menne sekhamat kumta kane ke dekhot dapat binia kampen sisa kemudian ke Jacob san kan reu kampen sisa persya ya kecing pelapop jongki Katolik ki senran ki long sisa kaken hun ke bakerpang ki Katolik ki nget ba ki long ki duksa jong kecing long leng dok soblei lene priesthood kamut ki senrang ya kiba la khat kerpang man syakri ya ublei kumba kilong kumta kalong kapaton kam haduk kata bala ai haki ya kabor bante ban pelait leni ban pelait ban bante ban map ya kipop jong kiwe kibom dei kipop kibala le persya ya kihi kemut kine kileng do ai jing map ya kiwe ya kata kapop keba kita kiwei kim sem la lepo persya ya kini kileng dok kuma don ha ka Matius khatpra bat Yohanes kalon ke arpau kot arpuwei hadu arpulai kene ki pas simna kene ka lenong ke arpau kot arpuwei arpulai na ka gospel kum Yohanes kene ke ba ujisu ula ai ya kene ke bor long ula persat mensim ki wong tu priang mensim bokoi ya ki pop jono pin map la map ya ki pop jono wapi pensa la pensa ru ya ki hadin ke jimi pat jong jisul ai ya kane baro ka per na ke jing pla mar keliang bat la batai ba ya kane ket kum ke jing sutu Katolik dapat ku dia kane Kaniam Katolik kam penbor ban plapop klem bisar bidia. Kasya yangi ban buri na ka jingpej jong barok kiwe pat kibriu. Light no tang ha uwe uba kapta yangi ban penpau. Ya ka jing jiliu ka donut jongi. Bat ban pen iyelade kumbangi long. Hato doni keba kam skobha, kam jemnut, bangila ban mudur. Kini laong da ublaze Pascal, laong ublaze Pascal. Ini uang the Catholic religion, kaniam Catholic, kam penbor, ban plapop, klem da bisnesar binyak. Mut keong ba ngilak ban bu ye kini hakabari bat ya kata ke bangi ibu bangin penpau hauta uba kane kaniam ke ai ya kabor ka ikhtiar ba ya kita en penpau haki pen i ya de haki kumbangi long ong neu Blaise Pascal te ulo ong ba hato doni ke ba kampen sku ba palat ya kane ya ka pangila ban mudur to kan men ko para tungin sku tu ba ya ke jing tho tu ba ke ba tho ha ka Bible om bangin subatai ya ke jing sku tu la jong re ke ke jing mut ya ka bala tho ya kata bangin pelai bad ya kata ka ba
ngi di ban bat pada ke kanong rim ya keba ngi layo nadu kipor jing sedang jong ke jing yang jong ke niam Kristan keba lawan sangi lang ba jong ki apostol ter had hadu hakini kisingi pat nga onge pi ketin penkut pi ki pas ngap yang ya kan ke apologetic peteng ba wat ya katakan niam Kristan kepala hiar peteng nadu ki apostol hadu mentah. To try lewa men sem ba kui jengu un pensyai ya ke jing mut jing perkat jing pi. Ban pli ya ki kmat jong ke jing sisya hapi. Namar ke jing sisya kan penlai tuit. Kan second du biang ha kawi pat ka video.